Kaseng HANM Riwal Mingir Circle po kajalam jo presiden ba syai bon nongrum bat ujan sekretari ba tebol lang marbanyang. Nangsyan kiri ban jurip ya kasurok PMGSY kabaya na lengkat syadut tamar kabaka jengka kalong kaba 0.1 kilometer. Kini kediksenang kabaya ciktain nawet nong soaphan lengkat bat kiwi de kisnong. Hakan kejung le jurip jong kaseng lalap bakan de kasurok kalong kabalajar rathai hakaba kadan sibun kitliu bat kejingking khamtam kalak peithliu bat kalong kaba isinjor hadu kata-kata nang ning la banyu iru yang dikasurok kaba kajing peithliu kala I kenjang na syapo bat kalong kejing mala daya ki kali lingba jong kan dikasurok Able no kai kulai luar ba. Arjar kulai la jan yo du likebut tebak dah. Oh ya. Momen ke lalap ru baki kaliret ki baya nya kan dikasurok kem ke marti bat ki kiwai la masih khanyat de ki brio makala syam jing e ki bakin ya hi dalde namar kajing sniu palat jong kan dikasurok Ayat hi ka kada sama. Nakaliang kinungnya kali ki baya lima de kasurok ru kelapan pau ya kajing e ka bakrau namar kajing julor ba kajing sniu jong kan dikasurok Ho pinan kana surok wa ya chu. snow ba kan ke jengja ba mo snow kanan ta. Dan nakal yang mafi ini nak bomut ni. An ba bisa menghaba ang tan ke menghaba la pun di per no. Ba snow e ke ya ta jengja ba. Snow. De nong ba wi. Dan nakal yang mafi ho pinan kalian tak. Trong mà bảo tengah tay kìa Akit kia apa nak pi ho pinan tak hapor bakit kia por ba nak pi jenjar manu jen. Haba bagi kia snow float nan tu jengja ba. Di nong ba tak. De nong ba. Jengja pi la lut na snow float jengja ba. Apa ide betul jengking pisau kumno apa? Dong betul kita petlio kita. Oh tu jengking style. Ada perbayat shooting so ini ba kalau nggak film tuh ada perbalut terus tentang jejak Iyo warak sekejap mentau kan. Jengking. jeng mahi perbayat tuh Ngepit ki lapas tang kinar tu jekal la shu. Serdap de ki kidien. dan jeng mahi perbayat Piang mo. ya kan dikasurok la syana de kong map silabu phang I bang kontraktor Jakarta PWD snow ka juk por balong tu vice president jong ka HLM ron ni yak pau ka jing snow khia ka bejur namar ba ka jing jot ka jing thai ka surok bagi melak su bani kran ngat ki pa ba rebon ki ba ujor ni kaseng te ki ban si pagum kasem ta kaseng iwan bejingo ban delap sisa lai jong khmat he ka jing jot jing lor kana surok ka pelat adu kata teng kirpat ya ki ba bor ki ba kam halor bagi supha ban lek merdor ki kana surok ban sna kana balong ka jing mentoi yo pat ba jong na kathan hi bar oi publis bo Jongka H&M Riwar Mingi Sarkir na kapor sa kapor ni penpau jing sengukya habide bat ki lenti ki sengkin habide bat ki surok kamtam ngi la isngau ba I ba perstun isej ong ya kani kentien la dai yaj hakal lenti bat ka surok basniu isngau kumban mi snyu bat ru isngau ba kumba u breu bapong ya taka sut kabut kat ba ya ka petulun jung upat kalong ba
pe na jing song mi tot slide na jing song kum ta ka jing sakhi jong i menta kini ka sengir kini ka no pai sengir ngi i sai kadar ya kata ka jing long jing ban jong kini ki surok habide bitu jing keng i la pe thleu la long tot slide bat i ro ya kini ki jing keng ki bala shu serdep daki dieng daki dieng ki ba shu pom na sini sa klau sa yu sini po ki bri jong kini ka thanyi te ni pen pa ko jing sku khia habide bat kene bat kamtam habide kontraktor ba kiwan kini jing traitor ti man kapor habang ipek nadu kate ke surok menring ka bangi la let jurip pan hakade ka kindiat tayo bladap te ngilap susu ya kane ka jing torti ba kaju i ka scheme kari ka PMGSY hi ka ba pentrei ya kini ki surok ki bangi i menta ila kho player lut bat ngimi i rong i su re haji sha kani ka surok kadang hap apo ka maintenance haji sha kontraktor u pentrei ya kene ka suruk ula deban maramot mardor bat ude ben repair no namar belai ba ka kta ya ka yang jong ki nong song snong wat ong ba tang ba ka de ya sha nong kendong pin su i ben bat su ken ben ba kimla ban le e su tre tang dep rukom bat tre tang ban chuyo nong na ne ban chuyo kapisa namata jongki simet rei kade surok ka sarkar kami hi ka ai mentoy ki pajba jong ka than bat om tang ha kani ka briwar mi ngi jongi rei ka kentup ru ki PMGSY bala pentrei ha keleng ka bri jong nyau trap ha keleng ka mi khalia hi borok kawai ngisgo ban penpau ka jing sungu khia ka bajur ba na kaliang jong ka sarkar kamdei ban syukren tang ka ktin rei kadei ban le ru ki kam habide bat kajing kren iba perstuan ngan pen mau biang ba ipin pau ya kene kentien iong ba gino ki kontraktor ki ba pentrei suki ya gino ki surok mardor in I blacklist no na deben I blacklist na bata jong ki ne ki kontraktor ni pat nakaseng SNM rewar mingi circle ngi pen pau sai hangne ba ya kine ki ba traitor tiro la dai ban I blacklist no ya kini kontraktor ki bat pentrei torti ba su kwan bentoy simet ban su ong no rei habide ba kini ki jingkeng ro ni ban sai sen mar kalong ka jing men sao habang ipek bat ni yo sngo na ka jing ut jing nam jong ki paj ba nong song snong jong kane ka than ba kala ima sia ban yait na kane ka jingkeng mar ka jing pe thleu bat ka jing sentor jong ka bala su serdep de ki ding ki set bat ki bala i khong rang hang tôi tu ki thleu ki ba la pe hang tu ki jing keng bat ngi na ka seng hi ni pen pau jing skau khia ba na ka liang jong ka department na ka liang jong pit body department ka dai ban sim khia mardor habi dei ba kene bat ka dei ban maramot no mardor lem kum ta na ka liang jong ka seng SNM rewar mi ngi kanum song klikti bat kan sale ya ki da ka wei ka senjam ka ba kham ting e bat ka ba kham jam te habi dei bat kani ka surok ka ada pentrei ka de PMGSY hi ka bahap hakani ka snong no wet ru ngai marsin kut kani ka date of maintenance kala kho player lut i don rong su kendiat ru re kini ki e bor khoi ki pen pau ba ki jing pentrei torti ya ki scheme ba per habi de bat ki lenti ki sengkin ki ba hap hapo ka bri nyok trap hi bor ka wei ngim kwa su ni sakpat ba ki dang jia kum kini ki ba ngi kum kaseng bat ki pajba hi ki penpau ko jing sku khia rei wala katar kim la le e kim don kata kalat ka lenti sei ban lek sei ban ut rei na kaliang jongi kaseng ni sngau khia sikat dei e ba ka department hi barabor habaka snai kini ya gino ki surok khamtam kat ka PMGSY ka dei banda pek benia banda hakata rukom ban pas ya ka surok chua ban pas ru kadai banda pek bah la kala biang em ka jing trei kala long pura em ba kala scam em kat kum ka jing pentrei te habi dei bat kade ngi kerpat na kaliang jong ka office bat ki ofsar ki ba dei pek kum ki SDO ki ba wan jurip let's say haga field work jong ki kontraktor kim dei ban su pas ya ki surok kamtam ba ki ba sinaturti bat ki ba stang kum kini surok ni ba ki stang ba lalong ba siang tang da uma dei su ba siang rong
te habide kane i kerpat sa isin ba nagaliang ka office kadai ban sim kia mardor bat nagaliang jong i ba prestun tinsong i bidairu i hagju kapor i deputy CM ba idei ban kmi benya bat idei ban da examin bha habidei bat kane ka jing pentrei ya kini ki PMGSY namar i na kawe ke jaka tang ki jing complain sudah ki pat ba wat ngiru ngila thai teng ha ke jing sya complain ya ki pat ba kalom kumta ka surok kala dekut ka surok kala pai thleu ka surok kala kho player kum kita ki ngim kwa shu ban yo sngau nang ne sekmat bat nagaliang deputy CM ru udai ban sim khia mardor ba udai ru haju kapor uta menteri badai pek ya ka pidludi ya ka habide ba ka tanat surok habide ba ki jing tei te ikerpat ba idei ban sim khia mardor habide ba kane mdei ban syukran tang ka kten ba da ka sneu ko surok sneu ko ban hap snyu lane sneu ko ban mi snyu ndrei ngi ong tang kane ka wei ba idei ban sim khia ba da pi hap snyu ne da pi mi snyu ngim tip ndrei ka surok ka dei ban long ka bet ka babyang da mata ka bha ka miat jong pai ba